Jingīaseng Kynthei Shillong Rilum Presbytery haringkat kisnat tray jongka ha kakhat ndre trip kula lengkot arja punrio kala Pynlong da Tamasa bam ha All Saints Hall ban Pynmih Pisa ban sna na Bynta kan Nabon Memorial Home lani ka Ïing ri Tymmen ha mau yong rim. Yakani ka Tamasa lawan ban pledo Dr. Ricky AJ Sengkan UMP ka Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency haringkat ka jeran lang u Dr. Amanwar rangba snong ka Lasumia kinoy lam ka Jingīaseng Kynthei Shillong Rilum Presbytery bat kiwe. Habang berkat ia kene ka kam ka babha ka Nabon Memorial Home ka Ïing na Bynta ki Tymmen ki Kyrwoh ngabo ia kene ka jengkali balai hab bandon ka bakum kene ka Ïing bat ki don shibun ki dawa balai ngi haban Pynmih rene bagin seng kum kene ka Ïing abangi phai shagare ka ki ongka ka life expectancy Hagari India ka jongi nadu usnam khat khandai spa sanpho terter ni ka dong ka jingkia usnam khat khandai spa sanpho ki ongka ka life expectancy ka dong kumba jong ubreu ka long kumba sanphlai snam usnam khat khandai spa prapho ka kieu shaka rupho patmanta kala kieu shaka nyopu ar te kabaya thoyegi Bakini ki Tymmen kila nang bun bat kawai na ketau kalong ru namar kajing keu aka liang jong kajing nang jing tip khamtam aka liang jong ka yang ka kot ka khia mo doktor kilat jing sumar kila khambiang bat kumtha kalong kajing kerkhu banang penjalan ya ka rata kajong ubreu na jong ka breu wat hagani kari India ka beduk ka jongi para kari ka state ka jongi hot kimdon Aga state ke jongi kamdon ke record ya ka life expectancy tenrei nangai kalong umta hiru aga state ke jongi but sakawai patru ka daw kalong ba ka jingkala ju ka por jingkala ju ka juk ka ba menswa uyong ka don taka kilong yung long sem ka bangya don lang haju ka joint family rei mentai kilami kita ke nuclear family ka ba ndai kilai songkurim kilas mi no na la Ïing te bat kumta hage won kisah tang kitu ki Tymmen ki Kyrwoh but haga ju kapor haga jing kiu let's say jong ke jing dawa jong ka juk kamanta wat ki Kynthei ru hage ni kiski ki por kila nang kiu haki ta ki Kynthei ki ba umsho ki ba shushong haye andrei ki ba hapan trei ban kta te ka ba pelong ya kitu ki bla no karta Bamdan shu ban pej ban sumariki bat kalong ka badon kam patru ya ka ban sumariki kemau ka ktien ka chomoblei aga kitab Leviticus ka nong ka khat khandai ka khot lai pu ar kong to men yang hakmat ka khli ubala phu nyu le batu buram ya ka khmat utamen ki kantin ki boblei labu badon kam yangi ban buram ya kini ki blano hagrata nang tau po la ga shithi jung u shu Timothy ka nong ga baning kong ka de ku khot ka basan ka le nong ga basan ka khot ka pra ong la dau no ru sumar sukher ya lagi jong hi bat kham tam ya ki ba dei halayim ula len ya ga jing baru long kham sniu ban yu bam nge ki long ki kantin ki ba shisha na ga Bynta jong hi bangas ngo halo ju ka ni ban Ïing yu blay na Bynta ka Jingīaseng Kynthei jong Shillong Rilum Presbytery ke ba snotho ya kani ka jing badon kani ka jing kit khli ya ka ban le ya kani ka kam arphos na manshwa bat o ki jing yele kim mo ki ba phia kandu ka pelong ya phila se banumla ban pentulun ya ka kum kita ke blai I ha ki gi por Renga soman ai kublei kumba ongi doktor ru ya phi ki badon menta ki bam shim laman that but ki bayai beteng pat ya gani ka kam bangi don hagani ka step kumne ban sakhilang ya gani ka jing thumu ka babha jo phi kum ke Jingīaseng Kynthei jo ka Rilum Presbytery
Habakran sigilat pathai kubor na kalyang kinoi lam ka komiti kibadai pet ya kan Nabon Memorial Home kila ong bayamanta kasa satang ban pendap ya katika Ïing ya kabasyan an sapli no ya ka. Ya kanika project kabangi khot kan Nabon Memorial Home but kajing tmu jongi haban don ya kanika home kalong nakabenta ban ri ya ki Tymmen ki bom don shu ki ban ri ban sumar ya ki but ni kam kwa hi ya ki Kynthei kan ya bala Tymmen ki bom don shu bari bas sumar ti kumta ngila shna ya kanika home hang thi hamau yong rim ti henrei bila sothu hi hakajing ya jong kanika jing rem jong kitiar kitar tingi don nakhamat jongi menta ban penbit penbiang ya kanika home ban furnish mo amin menda kadi ban furnish ya ka but habangi mut ban furnish ya ka jinglut jing sep kalong ka babun ti kumta ni Pynlong ya ki program ki prepare but kani ka bangi Pynlong menta kasngi kadai ka way na kita ki program ka bangi Pynlong na ka benta ban race fund kanang mengila ban furnish ya kani ka home ngin pli no ya ka ladak ngila ngi kwa ban ngila bu tentatively ban pli hakalai po to regu panai January menta hi panai January ke ti kata kati ka jing tmu jongi ban Pynlong ya kani ka food fest kani ka sni lingi ngi scam hi ban lingba jong kani ngila ban yo ban pendap ya kani ka jing tmu ka jongi hakajing shisha ngila sedang la nadu arpus na menshwa ya kani ka home hangti hapen torba tin namar ba katika jaka ka bangi don hapen torba kadai ka bala I give ti kumta ngila yashna hakabakum kata ka jaka henrei kani ka jaka pat kamlong ka babit babiang nakadaw jong ka flood bawan ka flood kawan ka jing silay ti wat ka first floor hi ka ground floor ngamut kasya tap ta ka ti mlong ban pendon kamsyu haba kalawan tap ka jing silay ti kumta ngila de ban di no ya katiga jaka bat ngila yo ya kaniga jaka ka batmai ha mau yong rim ti henrei hapring jong kata ka jing kenria chatai bat ka jing shana ka batmai ngila la ban pendap ya ka first phase ya ka jing shana ti ngila yo ru ngila la ru ban penbiang ya ka laid ya ka surak kumju ru ya ka ti henrei ka dangsa ka ban furnish ya ka ni ka home na ka benta ban yo ban play ya ka kajing lut te kalabon ti watang basna ru nga say ngimduna ya kasiklur bangi pendap ya kani ka first phase ti henrei ngim kani ka ditang ka first phase ka bangi ni pendap kan tingin dang hap hiban pendap ya ka ground floor ngin hap pendap saka second phase pat ka ban shina shadrum hak ba sedang menta ngi temu ban pli na ka benta nyongut ki inmates ti ngi kermen hi yak bakatakan rekam ngi penbiang ni furnish ka jing don kam na ka benta nyongut ki Tymmen hak ba sedang hingi layu I habang ipet kum ka Jingīaseng Kynthei Shillong Mail Presbytery ba yaki orphanage don bapen kila don ki orphanage mo ki ba kila shna te ki rehab ru ki don tin re kum bakalong menta ngi im don te ba take care ya ki riu Tymmen te kum bakalong ila experience sang thi hapen thor ba ki don chibon ki ba don kam ya kani ka jing yarap ban ri ban pet ya ki habam don shu manu ba pet ya ki bat kum ta ka Jingīaseng Kynthei kam kwa ban duplicate ya ka kam ka shim ya kani kum ka challenge bangin shim kum ka project jongka namar kum bakalong haka state jongi don ka home ban pet ya ki riu Tymmen haka ni ka jalai jongi kum bakalong menta kam tam na ka benta ki Kynthei kam de ngimla ban ong thing mo ka de ka jing sha le ben ne ka de kum no ten re ka bangi yu I ka long haka ni ka juk jongi ki khon ru ki bon kam ki don la ki jong ki kam ki jam jong ki siu ru la ki jong ki jing puli babun sin men sngi ya ki riu Tymmen la bon ba shu I lada don ki nong tre ki bathikana don bari ba pet ya ki kerukom ka badai henry lada don ki nong tre ki bathikana lei babun ki sha ki ni ki riu Tymmen badai halor kata ka nong rim bakum ga Jingīaseng Kynthei yo I bakani ka de ka project ka bangi don kam ban le ban duplicate ya ka kam ka baki wei pat kilashan ya ki riu Tymmen ni ki pentip syaki balang shwa ni pentip syaki balang nadu ka presbytery ya ki balang hapo jom ka synod tik bakino ki badon kam ya ka bakum kani ka jing yaram mangi kloy ban shim ya kani
Habatin, pej bahagi ki sharp, ka sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.